Napadiang subha sa pyrshah kanega leng khoi 7 channel subha like and share yak video kna ma phinang yo susu kum kinek video nang ne sakma arla ka wai thep ka nassr pyrshah ya ka FC gowa manen kemit ha ka jingla ka FC champion cup league tu ha ka minit ka ba chi phau la yo thep kong da u player jong ka al nassr u e gabriel sa ha ka minit ka ba ar phuni minit na thep biang u player jong ka al nassr u e camera sa ka minit ke bas sau phuwe yo thep da u player jong ka FC Goa da u B Fernandes ka jingla kai full match ka FC Goa ka yo tang one shot ka Al-Nassr pat ka yo khan shot salit yo ka FC Goa ya ka si gol klemi setia ki rang yele kai bakam sai jong ka Al-Nassr manin gamit job ka Real Madrid pyrshah ya ka Jeventus ka jingla ka UEFA Champion League manin ha ka kelas step haka minit ka basan penyu player jong ka Real Madrid u jot Bellingham o ya thep ya ka sigol ka Juventus pat ka claim yo wat ang sigol